Ngai ngo biang yo blay sa sin hakane klimat bat nga priang ngo bahai pi ki perlo ki perjor kalbangi ya pule ka kten ga jong blay hakane ka por te haswa bingin sedang ya kane ka jing ya pule ka jongi tong ni duai ablay ku pa jing bah nang sa sin ya aingo ya me atrai hakane ka por milong blay ubdap de jing khu ublay ubdap de jing snai try hakane klimat nga ngamlong ai naladi ndrai da ka bor ga jome to pinbit yanga malah ban keren ke ketin ke jome kerku ya baro ke biak sengeu bar ke basngap ke ketin ke jome a trying it right to ai ba mensim jome unia lam yangi ke jing but jing berkat jingi bangin sengeu tu ya kan ke kubor hak keteng betiang tamu jisu ngadwai amen ka jing ya puli ke jongi hak ne ka por kare syapang unong tong dok kha sya uta unong tong breu na unong tong dok kha sya unong tong breu kinong tong dok kha ki ki briu ki baslur ki bamdon jingting bat ki ba lech segi jaka ki ba jingai seki ki wa bat ki sa mit ban lech tong ki dok kha ban lech khwai sakita ki wa bat here sha shakawa ki ba jiliu bat kumta kadon ka jingmaru ka ba ap lada bakla ban here seki senrang mau ban lech khwai dok kha seki wa nga kan mau mình ba ngang don shanong stoin nhia lech khwai bat we na ki prabanget nhia mi tang step na la yeng bat nhia lech ban khwai shakawa nong khnum nhia khwai hakata ka sngi bat nhia khwai baro chi sngi henrei nga khlem yo tang ka we ro ka dok kha henrei u prabanget ulong ubatbit ban khwai dok kha ulayo ye ki dok kha bat ki ni ki nong khwai ki batbit ki lap ya ka but kumno ban khwai bat kumno ban pengat ye ki dok kha menta ka sngi ngin ya pule chapang uwei na ki nong tong dok kha ubalong unong but ubashir hem jong u Jesus Christ unong but jong Jesu ubakerteng u Petros udai uwei na ki nong tong dok kha une u Petros udai ubri ubashlur bat ubashir hem udai unong tong dok kha ubatbit ha kaduriau Galilea ka kam tong dok kha kalong ka ta ka kam ka baki kamai pisa ban pendap ya ka jingdon kam ka jengki bat kini ki nong tong dok kha kila ban yele haba wan kita ki kil eryong kita ki jingat phulung ha ka duriau u Petros udai uwei na kita ki nong tong dok kha ki batbit bat u Petros uwan na kasnong Bethsaida ka badon ha Galilea ka kerteng jong u kadai u Simon baru Jesu ai ke kerteng yu u Kefas ka bamut umau nangta hagaktin Greek ka ong Petros ka bamut umau hi kani ka kentin Aramik kawan na ka ketin kani ka kentin Kefas kawan na ketin Aramik bat Petros ka ong kadai na ka ketin Greek ngi pet menta ya ka jingkhot jong u Jesu ya uni unong tong dok kha ka gospel kat kum u Matthews kalnong ka basaw ka khot ka ba khat phra nginia pule ka ong kumne haba u Jesu u ya harut ka duriau Galilea ule iya arngut sipara u Simon ya ubala khot u Petros bat u Andrew u para jung u ba kidang ya bread ya ki ya ka jar ha kata ka duriau naba ki julong ki nong tong dok kha u Jesu ula ya harut jong ka duriau Galilea kat bau Jesu urang ya lenti sya kita ki phang jong kani ka duriau Galilea harut jong kani ka duriau ule iya kini ki arngut ki nong tong dok kha baru Jesu uyo iya kini ki arngut bakidang ya bread ya kita ki jar ki jongki u Petros bat u Andrew kini ki arngut ki dai sipara baru Jesu ula ong haki khot ka bakhat khandai tu alena den jonga tengan penlong yapi ki nong tong breu u Jesu ula khot ya kini kinong tong dok kha bakin long kita kinong tong breu kakam jengki kadai kakam nong tong dok kha baru Jesu ukhot ye ki menta bakin long kita kinong tong breu hakahima ka jong ublai kumta haba kila ino dak ye ki jar kila ya bot ya u kini kinong tong dok kha kim simla ai ka daw u Petros baru Andrew kila lej ban bot yau Jesu kila eno ya kata kakam kabaki jula trei kum kita kinong tong dok kha ladangis ngau tho ya ka jingkhot jong ublei yangi uwei pai wei lang ngau thu ya ka jingkhot
jong u Jesu yangi seka kam bantrei ha kini kisngi ke ba menta o kan no kalong kaba bha bang ladangi la bantrei ka kam ka jong blai bangin khendu iki kam jongi ha kana ka perthai ban long kita ki nong trei ki jong u Jesu ban long kita ki nong bot ki jong u Jesu ban ra ya ka khubor ka jong u Jesu u khot ya wei pa wei nangi ki briu ki ba imanta ban long kita ki sinran ki jong u Jesu ban long kita ki nong bot ki jong u Jesu da ka bangi ya ka perthai da ka bangi ya ka jing sngo bha jangka da ka bangi ya ki kam ki jam jong ka perthai hoi phila ban trei ki wei ki kam ki jong phi Henry wat sange ban long kita ki nong bot ki ba sisa jong Jesu phitrei ha ka no ka kam u blai u khot ye phi ban pendon kam ye phi lada phi IT nam ta u Jesu u la ban pendon kam ye phi ban long ki nong bot ki ba shirhem ki jong Jesu ha ki ni ki sngi ki ba menta phitrei ki kam sarkar phitrei ki office ki ba pher Henry u Jesu u la ban pendon kam ye phi ki briu ki jong u blai ki don kam ya kata kabor ke jong Jesu ban ya lap ika gospel skiwei ban ya tho iki parlok ki jong phi ya ka khubor jong ka jing u Jesu ba u Jesu sian usawan ka de yingi menta ban penlong sinran ni ki breu ha ka ne ka perthai kum ba u Jesu ulakhot ya u Petrus bat yau Andrew natangi ngi phai shu ha Lukas kalong ka pasan ka khot na ka phra kaktin jumplay kaya thu yangi ya kani ka kam jong kini ki nong tong do kha haba Jesu ulai sem kini ki briu haba kile tong do kha bat kim sem langat do kha hagat khot ka phra na Lukas kalong ka basan ka ong kumne te Simon Petrus haba ulio ya kani ula dem krup ha ki kho siu u Jesu uda ong tu khilek no nanga nabangalong u briu u bapop atrai hang ni u Petrus u sngo tho ba u Jesu udai uta utrai u Jesu udai uta u Messiah u Petrus sngo tho ya ka jinglong blai ka jong u Jesu sngo bidor hakani ka klipmat namar u Jesu u long uta utrai u balawan syakani ka perthai udai uta u ba khoj jong Israel ya u ba u blai u lapha u Petrus u ong tu khilek no atrai nga ngamlong uba bidor ngalong ubri uba pop habau yo kata ka jinglong blay ka jong Jesu habau yo kata ka divinity ka jong Jesu u Petrus u sngo ba ulong nong pop ladang ngi sngo ba ngilong ki nong pop ngi sngo tho ba ka pop jengi ka penia khlat yang na ublay ban ngi panmap yaladi na ublay ya ka jingle ka jongi barkumta ngin long kita ki nombut ki ba hajan tam jong Jesu ba nginom sange ban phla yo Jesu hakmat jong ki breu ngia pule ka ong kumne naba ulas ngau kendit bat kita baro ki badon lembat u namar ka jingat ki dok kha ya ka balangat u Petrus bat kini baro ki ba don lang bat u kilas ngau kendit haba u Jesu la ong ki ban bread ya ka jar sya ka bajeliu bat ki dok kha ki langat tigumta u Petrus ulas ngau tho ya une ubreu ubadon batki ure Jesus Christ utrai ubalong uta ublei ubalawan hakado kum juru u Jacob u Yohanes batki kon sebedi ki balong ki bayo banta par Simon ti kad khot ka bakhat wei ka ong kumne ti anda kilala walampat ya kiling syakarengkeu kila ino eki baro bat kila bot ro yu kini kibriu ki jong blai kini ki sinran kila bot ya u Jesu bat kila eno ya kita ki kam ki jingle ki jongki bat kila long kita ki nongbut ki jong Jesu kini kita ki sinran ki ban nangkong ki jong Jesu Christ bat nangta susu ngio hane ba larangi pulih hane ba u Petrus bat u Yohanes bat u Jacob kidai kini ki laingut ki sinran ki ba jantam bat u Jesu shano ba u Jesu ulet kini ki sinran ki don ladangi pulih how Matthias kalong ba khatnya ukut khat ka banengkong kaya thu ingi bakini ki laingut ki senran jong Jesu ro ki don hasnda jong u haba u Jesu kiu ha utu ulom ubajrong utu ulom haba u Jesu ulapen keladur ya lade u Petrus u ong try lada kalong ka mon ka jame tu ai bangan thau ki lai tali ki jeng trap hangne
Petrus ulang uway na kisenran bahak mat do bar uba shlur bar uba shirhem na pedeng jong kiniki khat arngut kisenran ki jong Jisu. Larangi pej su ha kalnong ka ba khat saw na Matius kalanong ka ba khat saw khat ka ba arpu ar hadu ka ba lai phulai ngi sem hane haba u Jisu ula pha iki briu ban kin lech sa siliang jong ka duriau baru Jisu ula lech syaka jaka ka ba kenja ti kisenran jong Jisu kle song da ka ling ha kata ka met bat kata ka jing at pelung jong ka duriau kala jia bat kala be kertep kata ka jing at pelung kala be persya ya kata ka ling kata ka dai ha ka por men met bat ki ne kisenran ka jong Jisu kle shifting haba kata ka jing at pelung kala jia bat kala wan ti ha kata ka por bakat ne ka jing at pelung kala jia baki senran kilio i ya u Jisu ba u ya halor jong ka duriau bat kim tip pade ba udai u Jisu ba ya halor jong ka duriau kidang perkhat baka dai ngai kadi ka ksoi namar hak tu kipor ka jur ba ka jingai ksoi hap pedeng jong kibreu wat hadu mentaru kidang don sibon kibreu ki ngai ksoi ti ki perkhat ba ka dai ka ksoi ka ba ya halor jong ka duriau henrei u Jisu ula kren uda ong tu ngau slur dei manga tu wat shifting ladangi ngau ya ka sur jong Jisu ladangi bot yo Jisu ngim dai ban shifting ya ki jing at pelung ha ka jing im ka jangi ngim dai ban shifting ya ki jing ki ba wan ha ka jing im jangi ngi ngau ya ka sur jong unong pen im jangi bat ngin yai da ka jing slur bangin tur shikmat kum kinong bot jong Jisu ha kini ki singi ki ba menta kini ki senran kilio ngau ya ka sur ka jong unong pen im bat kum ta ka mensim jaki kala wan kata ka jing ngau singai haki bat kila tip ba udai u Jisu bat hangta u Petrus u ba shangsit ula ong hakat khot ka ba arpu khandai ladai pipule hane ba ula ong ni tu wan te ha ba Petrus ula hier na kata ka ling ula yat halor ka ba un lech sa u Jisu u Petrus ru ula persang ban yat halor jong ka duriau ban yat halor jong ka ti u Petrus da ka jing slur ba da ka jing ngau shangsit ula yat halor jong ka udon kata ka jing ngau slur ban yat halor jong ka duriau kumba u Jisu ula yat u Petrus ula yat halor jong ka duriau ula sedang henrei ula pai ula i saka diang saka mon saka din saka mat ya kata ka jing at pelong bat ula shifting ula penlej jing mut saka kita jing at pelong ula kelet ya u Jisu uba dana kmat uba la ban pen im ya u ka jing ngai jong u kelas sedang ban rit u Petrus ula sedang ban ngam jelop ha ka haba ka jingai jong u kelas sedang ban rit o kiklok ki jor barok ki basngap ya ka ni ka khubor lada ka jingai jong i ka rit lada ngim don kata ka jingai ka bakrau habang ye kendu ye ki jinge ngila ban ngam jelop dak kita ki jing ban jong ka jing sngosi ki jing ban jong ka jing kuslai ya ka jing im jongi ngila ban kertiang dinro ngila ban ngam jelop hanrai lara pikot kerpat ya u Jisu warhap deng jong ka jing rit mensim ka jing kata ka jing ngai ka jong pi u Jisu u kloi ban yarap ban kner kikti ban pen im kumbala pen im ya u Petrus haba ulang ngam jelop bonsin ngam jelop ha ka jing im jongi bonsin ngila hap se ka jeliu tam jong ka jing jeliu jong ka pop ha ka jing im jongi hanrai khot ya u Jisu ula ban pen im yangi ula ban yarap yangi bangin nom ngam jelop ha ka pung jong kata ka pop ha ka jing jiliu ka duriau ba jong ka pop ka don ka bor ban yarap ingi dei tang u Jisu ubala ban yarap ingi ban pen im ingi hakum ka ne ka jing at pelung jong ka jing im kum ha ka por jong ki senran larangi pulisu ba u Petrus ha u Matius klong ka ba khanreu u phla ya u Jisu ba u dei u ta u khon jong blai u ba im ha ka long ba khanreu khot na ba khanreu khat nyau but u Jisu ula kren la menjur ya ka jing ong ka jong Petrus ba udai u khon jong blai u Jisu ang suk ma meu Simon u khon u Jona na ba ka do ka snam kam simla pen i hame hanrai ku pa jinga u ba hap nang u Petrus u tip ya u Jisu ba udai u khon jong blai ba im nang tang yu isu ba u Petrus ula khang lat pa de ya u Jisu haba u Jisu ya tho ba un sa sha
ya ki eki baro unsa syak penyap unsa syak kem unsa pensitom ha ki nong yalam jong kaniam jiu ha temen basan kumta ha ki rangba lengdo bat on pen mi pat yu ha ka balai ke sengi ti u Petrus la sedang ban senang yu Jisu ko try kata kam dei ban jia yame u Petrus la sedang ban senang ula kuak ban nyada yu Jisu namaru Petrus bat kesenran baro ki breu ki kuak bau Jisu unsa longus em jong ki jiu ha ka wei ke sengi kim sngau tho ya ka mission ke jong Jisu ban sya yap nam taban pen im yangi naki pop jongi baro u Jisu ong yu Petrus khilet no me sadin jonga me u soitan naba me nyau ya ki eki jong blai henre tang ki jong ki breu u Jesus ngau tho bada ka jingyap jong ula ban si spa yangi henre u soitan u kwa ban khanglat ya u Jesus leba u Petrus ban ba u Jesus dai ban sya yap nam ta ki pop ki jongi u Petrus mar sendep hi ba u phla ba u Jesus dai khon jong blai nge i ba u Petrus u soitan u pdon kam yu don kapor le se ka jing im jong phi wet jonga ngila phla yu Jisu ngila long kita kinong but ki ba shirham jong Jisu hanrai ka don kapor bangi ngilendet ka don kapor ba yang ngila pendon kam do setan ban le ki kam ki ba boman ban le ki kam ki ba sniu kata ka ki jing tlot jong ka jing imbreu hanrai Jisu udon hajan ban pen im yu Petrus ban duwai nam ta jong Petrus u Jisu udwai bat wele tenge nakam ta ban pen im yu Petrus bat iki wedi bat kum joro ban pen im yangi ki nong pop nang ta ha Matthias ka ba ar phun reu kad khot ka ba san phowei ha ka to ka met ka ba kitu ki rang ba lang do bat ki temen ba san kilia lam yi ki sipai jongki bat ki sipai rom ban kem ya u Jisu u Petrus ula sim nya ka waj ba ula maj ya ka skor jong syakri jong rang ba lang do ka jinglong ba syong shit ba shirham ka jong Petrus u kwa ban yada ya u Jisu da ka bor na kitu ki ba wan kem ya u Jisu hanre kita ki jing persyang jong Petrus ki long le no ai kata kam dei yangi kum ki Kristan ban yara waj ban yara tari ban ya pen mensau ban ya le thma i we namar ka thma jingi kam dei ya ka thma jong ka do hanre ka dei ka thma jong ka jing im ba kan jaman sim ban ya le ki bor jong ka jingdom u Jisu ang kita ki bele da ka waj kin yap ru da ka waj kata kam dei yangi lada yang ngila pen sitom ru ngilai ban sya namar u Jisu pen iya kunuksa kumno usya ya ka jingyap bat kumno kinang but jeng u kidai ban long hadu kisngi ki bak hadu tenang tang yu i ba u Jisu ulay thu lapa ya u Petrus ba unsa len yu ulai sen ha kalnong ka ba arphun reu na u Matthias kat khot ka ba lai phawai hadu lai phusau ba u Petrus unsa len ya u Jisu hadu lai sen bat onda usier ulareu u Petrus unsa kan mau ya kitin ki jong u Jisu ting yu i hang ne ba u Petrus u persyang ban yada yalade ong em try kata kamla ban long walada ka de yang ban yap hadu put jong ka jingyap nga kloi ban but yami nganom len yami u Petrus ula sai da yalade u ong hang ne lakadai yang aban yap no lembat mi nganom len setia yeme barki kumjo ki weiru kisenran kilai ong bakinom len ya u Jisu hanring yo i ya kajing pendep ya kane kaba u Jisu ulai tholpa u Petrus ulan len sisa ya u Jisu hakatu ka met balasa nar pna ya u Jisu hak mur badong hakatu ka met ka bala kem ya u Jisu u Petrus bat ki wei kisenran ki wedi kisenran kilai pet no u Petrus u don hakatu ka met ban yo i ba yo Jisu la bishar hakmat jong ka dorbar Sanhedrin jong ki jiu Matthias hakal nong ka ba arpun riu ka khot ka ban riu pau khandai hadu ka ba nyau phusan phin sem ba u Petrus hani lai sin ula len yo Jisu wan ge wei briu la kli o me dai nong bot jong Jisu me dai melong rengkat ba unai unong Galilea ong em ngam itu yu ngam tip yu ula len yu wan segwe breu palo lech chong sabar u ong ba ngam itu yu u Petrus udah semairo ha kasin kabalai ti wela wan but ula sedang ban tim ban smai namar habalawan ban ong yu ba melong uwei na pedeng jong kinong bot but ka
bat ka ketin jom ka pen itu ba milong wei na kita. U Petros ha kata hi kapor ula len yo Jisu haru kasin ka balai. Bat usier ula riu ha kata ka khlimat. Balo kan mau ki ketin ki jong Jisu. U Petros ula pej sa u Jisu. Ulio ya ka jing long ka balului ha u Jisu la bishar bam hok yu. Perkumta u Petros ula singau tho ya la riba ula lepap. Bagi ketin jong Jisu kim dei ketin kiba syukran kala jia kala urlong kata ka jingkren ka jong Jisu kata ka jinga thol pa ka jong Jisu ka jing singau sirham ka jing singau skem ka jong Petros ula len ya Jisu kita ki jing sirham ka jong Petros kila sulong le no ai ula singau skem udan kata ka confidence ba unam len ya Jisu bonsin ngila kular ko makularu Petros banginom len ya Jisu banginom le ikanu kuno ka kam Henry ngi hap ban ngi or na ke jinget Henry u Jisu udon hajan ban ma be ki pop ki jongi u Jisu yo iyo Petros bo ulen yo u Petros udon sabar bat ha kata ka klimat u Petros kala dung ngak ya ka do nol ka jong u Petros ulami sabar bat ulalej sya ka jaka ka bakenja pot la yam kthang namar ki pop jong namar ula len nya u Jisu, ula len nya uta ubelas le jong blay, ula len nya uta Mesaya, ula len hakmat jong Gibril. Henry u Jisu ula ma biki pop ki jong Petros. U Judas ula di ya u Jisu. Ula sngau bata ka pop kala ban khia halor jong ula dino ai kata ka snam ka lui ka jong khon lambrot jong blay u Jisu Christ. Ula sedin pasi ya la de. Baula pendekut ya ka jing im ka jong klem dak pai u Jisu dak ka jing kala ka pamut. U Petros pat ha tu kamit ula yam kthang nama ki pop jong ula pan map no blay ya ki pop ki jong bat u Jisu ula map ki pop ki jong Petros o kilo ki jor bon sin ngile pop bon sin ngile ka kam ka pasniu ngila len ya u Jisu khmat jong ki breu ha jaka bang ngin long kinong sakhi ngin long kita kinong phla jaka bang ngin long kinong senran ban bot ya u Jisu ngila len pen ban yu Jisu khmat jong kibreu ban ngila le pop persya yu Jisu khon lambrot jong blay uta u khon uba lui jong blay uba wan ban sya yap nam ta ki pop jongi hanai ka don ka lat ingi bangin syam ya ka jing im ka ba thamai de tang ha u Jisu ba ngai singo thu ye ki pop bar ka jing tlot ki jongi u Jisu ula ban map ingi ha bangi singo thu ya la de ban yu i ha kalong ka ba arpwei katkum u Yohanes kalong arphuwei Yohanes khat san hadu khat nyeu ngi i hne u Jisu kliyo Petros lai sin lai wat Petros hatumi i yanga u Jisu la kliu Petros jubab metip ko trai banga i yeme ula kli arsen ula kli lai sin hatumi i yanga u Jisu la kliyo Petros Petros ula jubab nga i yeme ko trai baru Jisu ong yo Petros lai sin tu besar ki langbrot ki jonga tu besar kita ki langbrot ki jonga u Petros ula len nya u Jisu lai sin u Jisu ula keli ya u Petros sing ni kenten hatumi i jonga ban pen kan mau ya u Petros ke ka ba ula len ya u Jisu ha ka to kamet ba u Petros ba u Jisu kwa ban pen kan mau ya u Petros ba u Petros ru unsa sya yap nakam ta ka jong Jisu ban ngitip kat kum ke history ke tho ngi bau Petrus ula sya sa ran phna da khongpong da ka khli sapo namar Petrus ngam sngo bidor ban sa nar phna yanga kum la sa yo nong pen im u Petrus ula sya yap na ka banta ka jong Jisu kalong ka ai ka khubor ka basngo tenat nyu i hane ba u Petrus uta unong bot jong Jisu bau Jisu ula pensyat ula penkhamti ha u Petros ya kani ka kam kum uta unong yalam ya ka balang ke jong Jisu ha tu ka spa snem ka banengkong hadin balakiu Jisu syabnang hadin bau Jisu ula mipat ula ong tup sa ya ki langbrot ki jonga bar u Petros udai uwei na ki rangba na pedeng ki senran bar uba khamri tam udai u Yohanes ha tu ka por namar u Petros ula don lok ula syong kurim badai tang ba u uta ubala kham yaw na ki baro u Petros ula long unong yalam bat ngi i
ba kini ki breu kilai lum hadin bau Jisu la kiu sebneng kilia lum ha ka kamera ka bahaneng hadu si paus ni kilia penut por ban duai ban yo diang ya umen simba khoi ban ngitip ba ha ka sngi Pentecost hagi sol kelong ka ba ar ka khot na ka ba khat saw ter pin pule ba u Petrus udai unong yalap ha ka sngi Pentecost u Petrus udai unong yalap u ba crown hadin ba ula len ya u Jisu hadin ka jing hap ka jing u hadin ki jing telot jing u baro usngau tho ba om da ka bor ka jing u ula ban le ya kita nam ta ka kam ka jing blai hanre di tat andala pendap yu dong mensim ba khoj ula long sisa uta unoy lap u ba shirham ula long unong pla yu Jisu haga sngi Pentecost ka jing lap jing Petrus se phang u Jisu kumno ba klasan ar pnai u kumno ba ki jiu kla kan tai u but udai u neu khon jing blai u ban saj ban ma ki pop ki jingi kanega kubor kala kata ki babun ki briu ha katu sngi Pentecost kumba hadu lai hajar ngut ki mensim kila sim ya ka jing pen baptis bat kila kala ka bamot kanega kubor kala dungak ya ka do not jengki uwai pa uwai mensim jong blai kuta ya ki ko ki loki jor ki bi sngew ya ka kubor jong ka jing u Jisu i yangi kumba u i ya Petrus kwa yangi bangin jot henry kwa yangi ban kala ka bamot u Petrus lahap bon sin haka jing im ga jing u henry u pai se u Jisu ju kentai ya u Petrus bon sin haka jing im ga jing ngi hap ngi kelon bat kumta ngi langam jelop haka jing jeliu jong ka pop wat nam sange ko ki parlok ki parjor ki bahayeng sem ki para banget ki jonga ki bapet ya kane ka khubor u Jisu u it ya phi u kwa ya phi ba phin yang jot ukwa ye phi ba phin kala ka ba mut ban phai se u Jisu ka don ka jing kermen hau Jisu ka don ka jing im ka bat mai hau Jisu la ngi IT ya ka jing im jangi shau bar unla ban pendon kam ngi la da u Jisu ula ban pendon kam ya u Petrus am dan jing ba u Jisu un pendon kam ngi yangi on pendap da men sim ba khoj habangi priang ya u Jisu da ka jing ngai ha ka jing im jangi u Petrus hangni Nyo iba ula kela ke bemut ula IT ya ke jing im jung usau blai na uta unong tong dok kha sha uta u apostol sha uta u sunran bar unong yalap uba crown ha ka sngi Pentecost ula long unong bot jung Jisu uba shirham tat haduk ke jing nyap ke jung u Petrus u don ya ke jing duna u don ya ke jing telot henry u i ya Jisu oh kilok ki jor ngi don sibon ki jing telot ha ka jing im ka jonga hanre wat sange wat kan ran din pai sha u Jisu yai pet sha u Jisu bat pet ya ka khmat ka ba bhabriu ya ka khmat ka ba phla ka jing u Petrus u shem ya ka jing im ka ba thamai bar un yo diang ru ya ka jing im ka ba bom jukut dai namar tang u Jisu hi larangi IT ka jing im jungi sha u blai kum balong u Petrus wat ha pedeng ki jing telot jang ka jing im ka jingi ngin siam ya ka jing im ka batmai oh let's see ha ka jing im jo piau snam balarim snam bala no pila long briu balangkar ka briu ka balangkar hanai blai khot ya pin ba ka ni ka khubor kala ka bamut IT ka jing im sho blai to why so Jisu un ai piu man sem ba khoi hatu phikwa banlong ko mu Petrus ngakwa banlong ko mu Petrus warang don ki jing telot ha ka jing im ga jinga harang duai ba blai un pensai bor yangi uai pa uai tong ni duai ablai kupa jing bahap neng kanulong ka ba kraw bat ka bat thiang tam ka ta ka jing it ka jomi yangi atrangi aingo ya ka jing thok khana jong Petrus pat kumba mela it ye u kumtaru mi it yangi ban mai kwa ban pendon kam yangi hakini singi ka ba khado ban phla yo Jisu sha ka perthai ban kam yangi uai pe wei don na pedang jing ki badok jing kermen ai haki atrai ka jing kermen pakin phai shame patang shame hi ngadwai ka tang Jisu amen.